Nganget baru na pi pilatip bahabat pimkwa hiru ban penteri kam ya ke UCC hapok kari India. Namar kenekan om pensengut tenak setia yangi. Tongin sengap lingkot kendiat syapang ke UCC, bat hakane ke UCC kidon tang lightly kiseng Hindu ki bakwa ban penteri kam ya ka hapok kari India. Bat kita kide kiseng RSS, WHP bat Bajrangda. Tongin sengap lengkot syapang ke jingmut jonggane ke uniform civil code lane kata ke UCC. Ke uniform civil code kedai kata ke an hapok kari India ban penlong ke wei kari ke wei ke ketien bat ke wei ke niam. Ya kene ke jingtemu ban penlong an ya ke UCC hapok ri India. Kami nak kiseng shit niam jong ke jai ben riu Hindu. Kata kidai kiseng RSS, WHP bat keseng Bajrangdal. Kene kelabu aku umdum ya kijat benriu ritpat ki besyong besar apa keleng keri India. Namar kene ka an jong ka UCC kamut ban yu raj ya ka hak jong ka no kaniam ki badan hapo keri India kum kaniam Kristan Muslim bat ki wei. Kene ka an kedai ka wei na ki manifesto jong ka sang RSS WHP bat Bajrangdar ka padang kluj bah hadu kini kisngi. Kajing temu ban perlong ka wei kari ka wei ke ketien bat ka wei ke niam. Kadai ka belas sedang nadu usnam ka kendai spa nriu ter. Haswa ban mi ki politikar parti jong ka BJP haus nam ka kendai spa prapau. Kaladon shwa ka wei ke kenhun ka belatip kerteng kum ka Hindu Mahasabha. Kene kadai ka wei na ki kenhun ka belas sedang kumno ban penyeteli ya kari India kum kata ka Hindu Nation. Da kapa persyaru yaki Kristan bat Muslim. Ke uniform civil code kedai ru kata kaan ke bamut bante song ya kejat ban riu Hindu. Kene kedai ke rukom perkhat ki riu shit niam Hindu ban penlong an kum ka wei kari ka wei ke tien ka wei ke niam habaro ka wei kari India. Kene ke UCC kedai ru kata kaan ban penbor yaki briu ba per ki besyong hapo kari India baro ka wei baki day ban bot betek ya ka rukom em jong ki Hindu. Kumta ki bombot ya ka rukom em jong ki Hindu ka rukom ngai Hindu ka rukom keren jong ki kim day setia ban syong ban sa hari India. Kane kalabu ya ki Kristan ban Muslim rengkat ki wepet ki jat nyam ha jing namar balanyo ya ki kum ki poiwer hari India. Kumta ka ideology jong ki Hindu tua kalong India is a one country, one people, one nation. Kene kede ke jingmut jong ka uniform civil code, bat kino ki bombot ye ka culture jong ki Hindu kim day kinong India. Kumta kene ke UCC kede kata ka an ke bapenlong ka wei ka an syabaro kinong chong jong kari India. Kene ke UCC kede ru ka agenda bah khamat du jong ka seng RSS. Bat kene ke RSS ladangi tip ye ke jing shisha ha ka benengkong kalong tangkum ka kenja seng bhalang. Laseng ye ke RSS hak senam ka kendai spa arpusan Hanakpur. Bat kene ke seng kumbaloong ha ka benengkong kalong tangkum ka kenhun seng bhalang jongki samla Hindu namar ha ka por balaseng ye ka hakitei ki por ka don ka jing ye ki ipat ba ban ye le persya ye ka sarkar phareng. Henry hadin pat kene keseng ke kelalong remote control jong ke BJP namar day maka ke kemi jong ke BJP. Unong seng ya ke RSS u Dr. KB Hedgewar unong ile light doj ulas seng ya ke RSS da ka bekut jengmut ban seng ya ke Hindu Nation lane ka Hindu Rashtra. Haus nam ke kendai spa sopupra kene ke organization kala syakang hadin ba wei dekat jongane ka kenhun RSS ubala tip kerteng kum un naturam gatse ula siat yap yau Mahatma Gandhi. Ka RSS kala donru ka thong jongka lane kita ki agenda kata kamut babaro ki breu besyong hari India kidai banbut ya ka Hindu culture and language. Hagasnam ka kendai spa life way ka RSS kala Krishan ya ka Syama Prasad Mukherjee ban sedang ya ka Bharatiya Janata Sangh bat hadin kala prat lenti ban seng ya ka BJP. Ka RSS omla ban len bagadai shisha kata kum ka cultural organization bat ka BJP pat ka political party jongka bat ka WHP kadai ka social and religious organization. Ban penlong ya kari India kum kari Hindu
kumta ki bamdai Hindu ki deban board ya ka Hindu Korchol. Kendiat apa pai shikane ka VHP lane ka Vishwa Hindu Parishad. Kene laseng hak senam kat kendai spa ndri posau kala long kum ka wei ketenat rekam ka baklan bor bha jong ka RSS ha ka ba ya kene ka seng latip kum ka dorbar ba jong ki Hindu The War Council of Hindus. Unang seng ya kene uday UMS gola warkal bat USS upte ka jingtrai ringkat bat Swami Chin Mayananda bat kaneru ka donhi ya ka ju ka jingtemu kumbala temu da ka RSS. Hadin bladep sang ya ka VHP na kaliang ka VHP pan kelas sang biang sa ka wei ka kenhun ka baki khat ka bajrangdar ya kane lasang hak senam kat kendai spa praposau. Kaseng Bajrangdal kadai kaseng jongka Hindu Nationalist Militant Organization belaseng deka youth wing jongka VHP. Laseng ye kene kekenhuan nak senam kat kendai spa Prapusau hapo Uttar Pradesh. Ka jingtemu habalaseng ye kene kekenhuan kum ka kenja youth wing kalong banshim ye ka jingkit kli lada don kano ka jingle jibor lane ka bayalan ya kiriungat Hindu hagaleng jonggiri ka pertai. Kini lai teli ki kenhuan ila sengru ia ka BJP na ka benta ban pen urlong ia ka jingtemu baki badan ha ka ju ka agenda kata kalong ban penlong uniform no ia ka ri India borok kawai da ka baki buru ia ki mat ha kata ka Hindutwa movement ka badai ka nongrim ka jongki ka agenda ki bah khmat du ka baki labu ha ka Hindutwa movement kilong ban penlong ka wai ka ri ka wai ka tien ka wai ka niam ha ka ri India ban penyatli bat pengklan ia ka jat ben riu Hindu. Ban khanglat ia ke jingpen kalaniam ia ki Hindu syaki wei pat kiniam kum Kristan bat Muslim. Ban khangru ia ke jingbai tingka ka bawan nabar ka bertemu ban penkalaniam ia ki Hindu syaki wei pat ki jatniam. Ban khangru ha ka babam dok masi. Ka uniform civil code ka dairu ban terai kam hari India borok kawai. Dai ban pendengkam deka ketin Sanskrit ha ki jaka pule barok ki badon hari India. Kari India ka de banlong ka Hindu state ka bumut kari jong ki Hindu. Kine ki de ki mat ki balabu agata ka Hindu tua movement ka ba kine ki lai tli ki seng ki kwa ban pentrai kam bat ban yo pentrai kam ya kine ki mat ki ba kine ki lai tli ki seng ki labu ki penmi khmat da ka kenhun lane da ka political party ka bangi tip menta ka BJP ka badairu ka nongyalam lane ka sarkal jong kari India bat daga jingyo jongka ban bat yulakam PUI menta bon kelas dang benki hakaba pentrai kam ya kini kimat ki bakalabu kene kalong ka jing batai lingkat halor ka UCC bat kini ki lightly ki kenhon kublai shibun.